Komshiben taban hikai gi nongshet jasngi ki skul bo pair ka West Giant Hills District ne ki cook kam helper ban long ki bale khoj hakashat ka tiu batru ban tip ki judging bam patai ka mat ubrio ka office jong district school education officer Jowai kala penlong ka jinghikai le khoj ki ni ki nongshet ja school ki ba ha po ka PM Poshan midday meal scheme ya ka ni ki jinghikai la penlong halat thalabo indoor sports hall Jowai Kyrwoh Shampang ki balwan ai jinghikai ki kenthop ya ka kong EB Tengkan Assistant Commissioner of Food Safety West Giant Hills District kabala kran halor ka food safety but ka kong Mary Pajat District Extension Educator nakatana DMHO West Giant Hills District kabala ai jingkran halor ka personal hygiene Hadian ki jingkran na Kyrwoh Shampang la don ru ka banta ban ai jinghikai kabala pen I de ki brio ki bala dapsha hikai halor ban long ki bala pen kre yala di shwa ban chat kum joru ka rukom ban sat yo khaw ban ki jhor Shwaya kani haka jingelang bala penyat da ka siling do SI of School DSEO Jowai layo ka jingkran na ka kong APCM District School Education Officer Jowai kat bai ki kintin ai khublai layo now mehi one job dakhar District MIS Coordinator PM Poshan Lingba ka Food Safety and Standard Act 2006 Rules and Regulations 2011 the YE kam ki officer utte lakam upat pusali wa ki nong tna nong penmi marbam ki nong lom marbam mana ong ki nong lom mon ki thau thau I pinong MU ong penmi cermit kini ki nong rep da thung cermit ki dep pi thung dep pi thau thau dai ki ong penteli M1 ki pelum gat ni pelum ki te I office ang I to upat usali I wa kini ki nong penmi marbam ki nong lom marbam ki nong sam marbam kinong chna marbam kinong dai marbam wat kinong chalan marbam uchan mi dong igat ni dalai ya ko uchalai wat kinong chalan marbam habut ki yak kindon kat kam ka an yong ka food safety yaki em gini ong ki science based standards yaki em gini ki regulations ro ute la kam yakinong penmi marbam kinong chalan marbam ko to wa I penyo na ka benta ya phi kinong bam nong di ya ibam iwa khud iwa suba iwa tei iwa psa ya ka met ka phat yong pi knang wo yo pi chat ik nang iwa pura to ri wo pen tlat ya pi plus side wa uf hai rong blue desa kelam tu ki tu to ki mar bam wada fortified wada khle lang wa ki vitamin knang u yo ki nong bam ye jing toy haludunagi Halam duna gile em jing ta re wo to wa ini to klik chak ba wam em jing ta ya ki jing ko jing khe yong pi wat lada kam met yong pi nuna go ya ki ni vitamins wo ong ki khot ki ti la ni ki thna skur wo kan khoi ba ki tarsim yong ki a ba ki tarsim dep ne te kan khoi ba da sai ba chwa wo ban chwa wo di la ni hadil wa da ban ta man le ka kam ram nei ban ta yong pi kam ki nong chet wa pi le siao ba dai wo buram ma bo le na pdi yong I em hi ho boy tao ma ro an re miu len ye te jan Juk siang suki wo tersim. Tagani to ka cingkem tu ya gitu lada em mah. Lada em na pi ki was siang suk wo pencerong ya ki tersim yang pi siang bha ngakan tu ya pi was siang bha lehkhuid. I wo cia lada bam lang ye ti ceklia wo em hak tersim. Itu iwa ceklia iwa em hak tersim yang I hei tu to bun kita ki kenyang jimbam. Ibu ong gigi germs, di bacteria hak iktin, nong wei, handrai I hak iktin penar yang I ong gigi kenyang jingbam. Itu gigi kenyang jut, kiwa em hak tersim yang nga yang pi, lade hak ikon gigi yang pi, ladang penkhoi hai, ladang hosiar hai, bam lang iki, menep siak I capo upo usner yang I wajia. Haki kena kaptan upun gigi kena gi upun wei, to nada gi dada nga kena ya pi. Wah kenong chun, kenong chun kawa si tamในบรรดากิคอนyang I la nek wat ya la de le to ki tersim ki watingit dep ne te wa pha tam la de yi pi to pan em tam de gitu ki kap gitu pri plastik la de yo ma han rai la dam yo em phe la dam yo ta yi wa em tam to usai u kle nya pi la nge
yo man klik yang pi ka khoi usyo yang pi wo khoi dep ni te yi pi pen am kam le da ki that khian dep ni te na kli bha yo usyo yang pi khna wa hai for wa chet pa tu pi Shimya ka kabu sya ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka the Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakindo ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapin Tibet haka ban sumar jingpang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janmet